You try. You try. Ni aingo you try biang sachi sen ha kani ka step pangila manon ra ya kani ka khubor step. Hapreng ki chong pi pat nga priang sobha pat nga ai khublei ru kumjo ya pi we ki nong pet ha kani ka por ka ba menta. Pat ngi don ha kani ka jaka bat ngi yo I ka longa lenti ka ba I bet ba ha kani ka jaka bat ka lenti ka ba thamai. Bat ha kani ka singi kwa ro ban kren ka dei shapang ka ta ka lenti. Kwa ban IT shwa shi pastor mo ba in batai shindet shapang ka ta ka lenti. Gani di kalenti sapo ki tanyar. Mensua gani khlau sudah. Henry minta pat kadon kalenti. Ti haba kadon kalenti kawan ru ka jingshai. Haba kadon kalenti kawan ru ka development. Kawan ru mo ka roy ka par ngi ong khtin kasi. Bal ki jakar ki kiudor bat kum ta ter. Ngi ba haba kadon kalenti kadon sisa ka jingkerku. Bat haba ngi dang ya gani kalenti ka pen kan mau ngi ru. Naka ktiin ke jong play ya ka ba ujisu hi ong mo no yonis nomba khat saud khat ka ba nriu ong ngau balong ka ta ka lenti ka jingsi sha ba ka jing imde omdan bala ban wan shuk pan rai tang danga ka dei ka ta ba ujisu ulong ka lenti lada ujisu umlong ka lenti ha ka jim ka jongi mo pastor nga ngai gibre sa ajing do Kisa ajing dum kanam don ka jing sha kamba fikran mantan ka roy ka par khamdam me khabakan jaman semro kanum don ni ka jingroi bar kibriu kiniaile dakala ka jong ka mon hi kinum suthu ya ka jing shisha mo jisu ongang along kalenti si se mangitip pa dia ngitip ka jing shisha bar kalenti ru ka pensuk kumamtan ngiwan kane di kalenti ka bathmai kadon go kalenti ka bajrong ba habang ngiat kalong sniu kalong khoru khoram ha hare don ki perlok ki biong ya kane kalenti habang ngipet pa kalenti kalong suk kamna de e chuk bachangai kalong ru ka jam mo kalenti ka thamai re dan apreng jofi la sef la ya mensua kalenti ka barem kalenti ka bam snotho snothau ka ba khoro khoram ha ka jingem ka ba le se ka ba wanra shibon mo ki kenrum kenram ha ka jim ka jongpi ba kalenti ka barem mensua ka wanra ru ya ka jingsuk ya ka jingkemen ya ka jingba ka jim ka jongpi namar menta pila yo pat ya ka kalenti ka thamai balai film persyang ban ya no ka kalenti ka thamai ya no bat ujisu ama bonsen mangiru haka bakenja mansiem ni wat hi dala de galenti ni persyang kembala keren di pastor bantan ni persyang dala de bangin nim hok ngin le hok hi dala de hari bonsen tang tang sidon man gusnam thamai ngidon kata ka jingrai ke batmai ma ba man tau snam nganum bam shu nganum di shu nganum le shu kata hari tang dap si penai arbana ngi kelon biang namar balai ngidang persyang hi da ka bor la de bar ka ike bangi persyang da ka bor la de am kamdai kabalayalam da uturai but khamtame kamdei kata kalenti ka uturai ukhot yengi pindakan mau yakani kan nong samaria haba yakendo yo jisu but bo jisu ong pada tip mono papan na pha chen ma pha hi phalapan na uta but kani ka breu ka kali kumno memem dan tang kata ka ban tong umru mem dan ni hari jisu ubatai ka bo ma udei mono pani tho yela de siapang bo ma udei tawa ba em mau de kata kalenti kalong kum joro mangi bon se dem ngi persyang dala de ngi rap dala de yala de hale bon sen kamlong lem da ngi don hakalenti ka jong try kali kata ladang im dan hi kalenti ka jong try kamula tikna be bengim poise shairu jisu ulong kalenti wong de mga balawan hian na beneng shakando but de tang ma uru batip ya ka address jong ka beneng tadeng ta haba fi bot yu pinyo ya ka beneng namar ma uhi un ya lam fi shata shabeneng lada fin bot yu jisu namar ma ulong kalenti fin poisa klau fin jalenti ka khin ke jomblai ka ong yata hakmi en le ki eki ki batmai manta kan mino ato finom tip ya kangan pelong kalenti ya ri klau kalenti jombreu ka de kalenti ri klau ka bam tip an poisa is eru rei haba fi bot yu jisu wong ha khmi en le eki ki batmai ngan tau ya ta kalenti hagata ka riklau ka jongpi bat ya ka fin lat nang ta bat ya ka fin poi kan shagata ka jaka ya ka ba ka mensim jopi ka kwa ya ka ba ka ta ka donut jopi ka trang maram mdan uno no breu ba kwa ban le chudu jok mdan uno no breu ba kwa an penjot la jong ka jingim bat la da fi kwa shi shaban yo ya ka jingim la fi kwa shi shaban yo ya ka ta ka jingkemen ya ka jingsuk bat ya ka ta ken ka jingba ka jingim fi shi bam jikot ka kwa ban ong fi bot ya jisu ubolong ka ni kalenti teng ngi gi perkhat hi dala de ngada kan mau ka bai pastoi nang kren mantan nga kan mau phang sol kan bau dong don sa kalenti damascus usyam ya utrai kalenti ka jangu ka dei man le kem ya kita ki breu ki bangai hau jisu ban kem ya ki
Handre kat ba kidang lek pat. Tin ka jong blai ka ong. Ba uni udang lek ban kem ya kita ki briu jong ta linti. Bangi kan mauro ya ki kristan ki banengkong la khot lupa ya ki briu jong ka linti. Bat kat ba udang lek pat hang ta manit kem ya ki usyaman ya kata ka linti. Bat ka jingim ka jong u ka kala man ngitip senon ni ka kerteng jong u upol. Om syu ya u kum usol. Kani gidi ki sha bangi syam you try am. Ni syam ya ka ek ka batmai. Pinakan mau nagaktin ka jong blay ka keren ya kata. Ba kung bay pastor mene par basdang ilapan kan ma ba ong ba Jisu ang ngangalong kata kalenti. Kita ki senran ki jong Jisu kidang khuslai bu Jisu ukran japang kata ka jingyap. Hakat ba kidang ya khuslai hakata ka por Jisu ang balefi khuslai. Dai mangat kata kalenti. Ba pisyam ya nga pisyam ya ka jingyam. Ban ngiyo I ba uni usol usyam ya ka jingyam. Tang ngingi persyang ban pen kelai ya ka longyeng ka longsem ka jongi da kalenti ka jongi. Kidon ne ki kan thai breu tang ya ulok man pen kala. Bo unai di than tang kinot bali pen thit kiat ro ya ubon non ra no hayeng ta ya ka kiat nam ta jong bo ulat udi sabar hare kata ka jing persyang ber ka jing le jong kile kadang ya lam susu ya ulok ba unang di udang di bat nang yo iman kadang kela susu kata saka jing snio ban sya kata ka jing bhanamar la persyang dah galenti jong la de Bible ka ong kata na proverb kat sa kat ar ka ong dan galenti im ka bet ya how breu hunrei ka bakut ka long galenti ka jingyap bon sini persyang manyat da galenti ka jongi hi bon sini persyang manyat bet da kata ka jing sungthu jongi da ka jing la breu ka jongi ba ka Bible ka kren ya kata ba galenti jong breu galenti ka jong blai kim ya dai ka jingmut ka jong breu ka jingmut ka jong blai kim ya dai tading tala dang yat da galenti ka jongi kanum poi sa is ero tading ta ka bakut ka long bet ni poi sa ka ba jalenti bangi poi sa ka ba sakama sa ka ba ngosi bat sa ka ta ka ba babi bam jukot ken tading ta u Jisu ang along ma kalenti talada pisyam yu pila yo ya kalenti ka badai bala pi mut ban let chno ndai tang ba pyu ya la ka ya tang ba ka de kalenti pia ban tip sa ai ka ne kalenti ka yalam bat nget aga ne ka por ka kwa ban ong fi bala pi bot yu Jisu kalenti ka jong fi kan yalam bet sa ka jing em bam jukot tang ba de kalenti nga ong fi wanom ya lem da pitip kata kalenti kan yalam syai tada kan kalenti ka fifi di at menta kadang arta tian pentiknano ya jingat lenti ka jong fi ha u Jesus Christ tada ka jingat ka jong fi tang tang piong ladang ayak ngan poi syai fim tikna syai fin poi balai fin ya ta kalenti ka fim pat tikna ya ne kalenti ka bala tikna namar bi bot u Jisu udai ubalatikna bon ya lam ya pi sha kata ka ying ya bo lapen kre ta ka daw pinapuli ka tu ka khat ka bening kong tu khat sao iwei ong wat ki kuslai na ka donot jong fi to nget fi au blai to nget hangaru mara ka ying pa jonga don sibun ki pulit chonge lem da kum tanga ong fi ngalit ben kre ka jaka fi bandang la dep nga sawan shao ya fi bahaga ta ka jaka ka banga don hangta pindan u Jisu ukre ita ka jaka huang along mga katakalenti ban poi sha kata ka jaka today tar pinapuli proverb arpulai de khat arpun reu ka ong ko kon to IT no ka donot ka jong fi hanga but to ai ba ki khamat jong fi kin snow ba ha ki lenti ka jonga ai ba ka khamat jong fi kan snow ba ha ka lenti ka jong blai kani ka diga ktien kani ka diga lenti kani ka diga ktien ka ba Bible ka ong ba ka long ka jing shai ka long ka sharak ki jat ka jing shai ha ka lenti ngi don ye kani ka ktien ngi ya ka ka lenti da ka jing shai ka jong men sim ba khot ya don na preng jong pi kini sngi pi persyang bet ala de kalenti la de ha kani si pai no sa kalenti ka jong torai ong try ngan IT ya la de hame nganum ya chu da ka jing start da ka jing champang da ka lenti jong la de harangan ya nyo da ka lenti ka jong me amen ini let ya ka bangin ya duai ha ka ne ka por mentangan IT sei pastor ay lam ngi ini duai ne ka por mentang ini duai try ne ka por nga ngo eme bagi yo go try ban ai ne ka khubor ne ka sngi ko kan rat bagi ne ki kon chme ki snow ne ka khubor ka ne ka sngi baga da ka khubor ka long ablai bagi num ya chu na galenti ka barim galenti ya jong ki men shwa galenti ko konat ka balam shaka jingjat galenti ka bayalam ko konat shaka jing bom tikna andre ai bikin ya no ka galenti ka batmai ha baki pediang ime ubalong ka galenti Kedua nga kerkuni ki kon ki jome try ke ki borim kan lek no akmi ki ai ke barok kin jalong thamai kaktin ka jome ke yatho ingi bahaba kita ki real start ki la sham yo Jisu ki mishim la ya shu na kata kalenti ka borim henre ki la ya na kata kalenti ka batmai kedua ya bakini ki kon jome ma ai ki kata ka jing start ma ai ki kata ka jing shai baraba ki sham ya me go try kinom ya shu shakata ka borim henre ko kan rat kin ya ko kata kalenti ka batmai kalenti ka bolong ma mehi try man yalami ki shaka jingim kedua nga kerku pi kan ga sngi finam ya chu ga jingdom pinam ya chu kan hagata ka jingya lenti ka jongfi ka ba phimtikna hanrei hagani ga sngi filap diang yu try ga duai ga kerku ba jingya lenti jongfi ka long ba sok ka men baru try na do men da ga sngi ha fila rai
ni dwai ngi songo ro be ka kerteng ge jong pi la tho ake kitab jong ge jim haga ni ga sngi bufila rai ban bot shishai ga ni galanti haga tengu jisu ngi dwai amen amen mo ngi kin ma pastor mo ka ki kristan ya ki la khot ki nang kong ro ki breu jong galanti ki breu lenti kam ki apostol tading ta ki breu jong galanti kamut ki breu ki ba ya haga ni galanti ki ba bot il tau bolong galanti tading ta nom na ga sngi ai ba fin long ro ki breu jong galanti blame ko khoi fi ngi sai shameng la shai ga sngi blame ta ga bram ju amen amen